Don kaktin ka ba ongkum ni to sumar to hikai yaki khon jompi ha kata karukom ba enda kila san enda kila rangba kin yet hokana shipang jompi da ka jing sarong hato fitip ni em yakane ka jing hisha ba ki mi ki pa kilong ka yit khami nak menta kumno ki khon kin yo I ya ka perthai kumba ngajuong na ka por ba ki khon kinam sngap ya ka ai ka bangi kran henry ki le ya ka ai ka ba ngile ngan ong ya ba shisha ngan kran ya ka ba shisha wanam sngau ai ya ka ne ba lada mapi piyai hagalenti ka ba kalan hagalenti ka ba kenriang wat kemitlenti bagi khon jompi kin yai hagalenti ka ba ba ka ai ka ba ki khon jogi kilong kalong directly lane indirectly ka jingle jongpi ka jingle jongai bonsin ba ngilap hagini keski ka bangi imenta bagi kimi ki kpa kim dan porshu na kamta jongki khon jongki ki trei shia trei bat kim dan porshu ban pek yalaki jongki khon bat ki kemitlenti baki wei kin pen he pen san kin pen bha ki khon jongki ki kemitlenti ba ime ik ba ik lane ki henman ki para lane ki ba shong hayeng jongki ki ban pek yaki khon jongki hendringan ongipi bakane kalong ka ba bakala wat kemitlenti naki wei ban pen bha ban pen he ban pen san ban snang ban kentiu yaki khon jongpi ngan ongipi ko ki kimi ki pa ka jing sumar ka jing pen he ka jing pen san yaki khon jongpi ka dei ka jing khle jongpi ki kimi ki pa ka jing pen le school jongpi yaki khon jongpi ha ki school ki ba bha na ki ba bha tam ka jing pen le tuition jongpi yaki khon jongpi ha ki tuition ki ba bha na ki ba bha tam kan irap na ta jongki khon jongpi kampat long kebabit na kamta jongki khon jpi lada kimyo ya kata ka jing hikai ka bapaka napi ka ai ka baki khon ki don kam kalong ka jing sumar ka jongpi ko ki kimi ki pa to shim ya ka ne ka jingi khle ba enda ki khon jongpi kila he kila san ken ya tho khana shphang jongpi da ka jing sarong namar ba phila pen he phila pen san ki hakadenti ka badei hakadenti ka basisha ki khon jongpi ki don kam a ya phi ba phin don hakaji im ki jongki ba phin don hakaji im jongki to don chua hakaji mut ka jing perkhat jongki khon jongpi lada fitan kanu ka jing e pher jimut hapleng shilok lada fitan kanu ka jing ya kan ar ka jing ya khajia hapleng shilok wanam pen iya ka hakman jongki khon namar kane kan pen snyu ya ki khon jongpi kan mau ya kane ba ka jing pen he ka jing pen san ka jing sumar sukhe ki khon kam dei ka mothering lane kam dei ka fathering henry ka dei parenting dei na kata daw to ri to sumar ki khon jongpi paro arngut fidan kata ka jing ki khle paro arngut nagam ta ban pen he ban pen san ya ki khon jongpi hagalenti ka badei hagalenti ka basisha lada fiyai ken riang to prepare ya kane baki khon jongpi ro ken yat ken riang lada filong ki beru ki batu ki bathok ba syukur to kemit lenti bagi khon jompi rukin yat lenti nakata ka juk lenti ba phila pen I yaki khon jompi kumba phi pen I yaki khon jompi ka ba ka perthei ka long kumta ki khon jompi rukin yo I ya ka perthei ka long nandu ka por bagi khon jongi ki dangrit ngiju hikai ki ban yat ban yeng ngiju hikai ki ban kren henry enda ki la kham khunlung anda ki la kham he khendet ngi ong pat yaki shongkhop wanam halla wanam keren wanam mare te hawa kumta bale hiken ni hikai ki bakin yai bakin jeng bale hiken ni hikai ki bakin keren ngan ongi phi wanam hikai ki khon ji phi ka ei ka bakin perkhat henry to hikai ki kumno bakin perkhat kini ki long ki jing tho ki ba ngala sat nakani ka kot jonga ka banga ai kerteng kumno bapin ri bapin sumar bapin penhe bapin pensan ki khon ji phi hakane ki juk ka batama hatu fitim emdon saujat ki long ki long pa base hagar kom trip jongi yaki khon jongi la banta yangi haki saujaj ka banta ka banakong ka bagi khot ka authoritarian kini ki long kitu ki jai long kmi long pa ki badon kata ka bor ki ongi ki khon ki shongkhop le yagane le yagatai hakaba ki khon ki nomdon yakano kono ka bor ban rai ban shim ban le yakano kono kam habaki tre yakano kono kam habaki le yakano kono kam ki de ban shim yakabor naki kimi ki pa jongki kabangi hikai kabangi sumar gi khonjingi dakabor authoritarian nangta ki kimi ki pa ki ba arpat ki bagi khot ki democratic ki ba don rangkat bagi khonjki hakanu kunu kam ka bagi trai hakanu kunu ka jingrai ka bagi shim rangkat bagi ka jingrai jengki khonjki ki kren artat ki khonjki bat ki ngap artat ya ka e ka bagi khonjki ki kren kumne kin develop ya kata ka close relationship hapdang ki kimi ki pa bat ki khonjki bat ka yeng kasam jongki kalong ka yeng kasam ka badan ya kata ka jing ngau tho jimut hapdang ki pa hikmi bat ki khon jongki
ki long kmi long pa ki balai pat ki bagi khot ki permissive ki ba ai mon ki khon ki ba thet kat ka bagi khon ki kwa la ta ki khon ki kwa ya ka phone ki thet ya ka phone nak ta ki khon ki la ta ki khon ki kwa ya ka bicycle ki thet ya ka bicycle nak ta ki khon ki kat ka bagi khon ki kwa ki sngo ba ka de ka kamram jangi ki kimi ki pa ban pendap ban pembiang ban ai ya ka ka bagi khon ki kwa nang ta ka ka ba khamma shu ka long ka neglectful parenting ki kimi ki pa ki bombana ka ka bagi khon ki tre ka bagi khon ki le sha ki khon ki le sha ki khon ki wan ka kam ki tre ka ki di ka ki bam kim pana la ta ki khon ki wan phai siang phra baje khanda baje shpau baje khat baje shi baje men ro kim pana ki ka jingkhang ki play ba ar pasaw kanta ye ki khon ki ba kin ro kim tip kim pana ka bagi khon ki tre ka bagi khon ki bam sha ki le baro shimet kim pana ka jingkali nakam ta jumpi ka long hato kino na pleng joki di kisau jai kilong kemi long pa pilong hato filong kita ki bagi khot ki authoritarian ki ba dakabor ki ba ongi ki khon jong pi le ya kane le ya katai tre ya kane tre ya katai shongkhop hado bagi khon kim not ban sim ya kanu ko rai ha ji kim jengki hado bagi khon kim don shu ya kata ka bor ban perkhat ka bor ban reason apa war to reason kanu ka long ka badai kanu ka long ka bamdai namar na do dangrit om shim la ailat eki bakin shim ya kanu ko jingrai namar ya kanu ko jingrai ka baki dai ban le la ai taki kimi ki pa jongki nei fin long kita ki long kimi long pa ki ba ar ki baki khot ki democratic parenting hakaba ki kimi ki pa ki krani ki khonjigi bad haga jo ko porro ki ailat eki khonjigi baking kren hashwa baki kimi ki pa ki shim ya kanu ko jingrai kin discuss ya ka rengkat baki khonjigi bad da ka balek kumne hateng ki ngap ro ya ka baki khonjigi ki ajemut bat kille ya kata daga balik kumne ki khon ki kendon ya kata ka bor ban reason ka bor ban perkhar ka bor ban ai ya kata ka judgmental kumne kala ban gilam syaka ka babha ka jing jagi khon jingi ha ka lawai jongki ne fidlong kita ki long mi long pa ki balai ki bagi khot ki permissive ki ba ai kat ka baki khon ki kwa shim khon kat ka baki khon ki dawa shim khon kat ka baki khon ki pan shim khon haduk ba anda kila kila san anda kila samla habaki kimiki kipa kimut ban sneng yaki wat ya ka babharo ki khor kim tre shu ban sngap namarla aimon than yaki bakin le ya ka baki kwa bakin yo ya ka baki kwa ha ka jiki bat kani kan pendu ya kata ka bor joki khon jongi ban sngap ya ka baki we kren bat kumne kata ka learning joki kam kiu ha ka jiki ne fit long kita ki long mi long pa ki basau ki bambana ka bagi khon jam phi ki le ka bagi khon jam phi ki tre to perkhat hi ma phi to rai hi ma phi ke na pleng jong ki ne ki saujat ki long mi long pa pin long ha ka por ba phi ya kran ba ki khon pi ha ka por ba phi snang ha ba phi kin tiu ki khon jam phi to snang ye ki ha ka takar komba kin don ya ka por ban perkhat kumbang ong phi mane wanam hikaya ki khon jam phi ka ba kin perkhat henry to hikaya ki kumno bakin perkhat wat ong yaki khon jupi pulekot shongkhop lada pi kwa yaki khon jupi bakin pulekot mapi shwa to pulekot pen i yaki yaka benta ka bakin pule bat shong rengkat batki pule rengkat batki namar ki khon kinam sngap yaka ka bapikren henrikin le yaka ka bapile nangta hakapor bapi kai yaki khon jupi to encourage ki bakin keli to involve yaki hakata kor kom bakin keli show na phina marki khna bonsen ki learn daka bakeli jingkeli la fi hikai ki kinam sngap la fi batai ki kinam sngap andre la ki kwa bantip daladehi la ki keli jingkeli daladehi hangta kin learn yaka ka baki kwa bantip yalakai baki khon pi but encourage ki bakin keli jingkeli hakapor bapi yalakai rengkat baki khon pi onam ong bangam don por nak ta chingi khojanga don gi long pilong pagi ong lerangi le kum tate manoken ban letre manoken ban wat jingbam nam ta chingi khonjangi ngan ong ipi lada fimpat don por nam ta chingi khojipi wat pat wat khon ke tre shwaya ka kam jampi wat pat wat khon bat haba pi sgo ba phila don por nam ta chingi khojipi hangta ken wat khon menta fi syukur ki tangga wat khon haba phim don por nam ta chingi khonjipi kan long ka pop nak pada jampi ko ki perlok ki bi ki jama hikaya ki khon pi kumno ban kunai nando ka por ka baki daret hikaya ki ya kar kom kumno ban kunai ban pendut ya ka ek bagin dan menta
pendut mentahi Henry to hikai ki bakin perkhat nagam ta jong kalawe ban perkhat nagam ta jong kalashai lalaki khon ki pan a napi wanam ai directly ya ka ka baki pan napi hikai ki bakin kunai hikai ki bakin penlum penlang ya kata pisa nagmta jong kata ka ka baki kwa haka jim ki philawan ai ki ya ka pocket money but phi ong ya ki kumne ba khon nale phi kwa ya ka ni phi haban pelang ngan ai phi kata shibnai ngan ai phi kata shitayo bat kalong ka jingki khle jong phi kumno ba phin penlang ya kata ka pisa jong phi kumno ba phin kuna ya ka pisa jong phi ban thit ya kata ka ka ba phi kwa da ka bale kumne kin nang nado ka por ka ba kidangrit ban khen ya ka pesa bat kumne ken kinang ban value ya ka ka baki yo haka jim jangki hikai ki khon ri kumno ban kren kumno ban sngap kumno ban puli bat kumno ban tho nado ka por ka ba kedang ret kumno phila ban kelinga ka jing ya thokhana hikai ki khon jumpi rangkat bat ka jing ya thokhana shipang jong kibru ki bajab shipang jong ki jingbam ki jingdi shipang jong ka jingkoj ka jingkhia yatho khana bat to yai yatho khana yaki khon jumpi kani omtang bakan yarap yaki khon jumpi bakin develop yakata ka skill of listening dan ka skill ban sangap henry kani yarap ya phiro bapin develop yakata ka public speaking kumno ban yatho khana kumno ban kran shwa haki khon jumpi bat kumne ngan ongi phi baki khon jumpi kin develop kinang he kinang san suki pasuki hakabakin don ia kata ka bor ban perkhat ban long ki basuk ki bakmen ban don kata ka bor ka jingi khle nagam ta jong lawe jong ki omtang nagam ta juki hindre nagam ta jong ki e barok pidan sau dong jong ki bat kumne kin ki khon jong phi kin long ki khon ki ba job ki khon ki basuk bat ki khon ki bakmen kini ki ji hikai ki bangala ai phi menta ka sing ki long ki ji hikai ki ba ngala tho ha kan ne kot junga ka banga ai kerteng kumno bangin hikai kumno bangin sneng yaki khon jingi ha kan ka juk ka bangi imenta ka juk thamai but nga recommend ya phi uwe ba phin thet ya kan kot omtang ba phin thet ya ka nagam ta ban yarap inga hanre nagam ta ban te nagam ta ban pen bha ya ka yeng ka sam jong phi ka jing puli bar ka jing pendon kam jong phi ya ka jing tho ha kan kot shishangan ong pi kan te ya ka yeng ka sam jupi bar sajisen pat ka yeng ka sam jupi kan la ban long ka yeng ka sam ka ba im par kumni la ka yeng ka sam jungi kan im kai society jungi ka im lang sa lang jungi bak ka jai ban ru jungi baro sajisen kan impiang de na ta daw nga recommend ya pi bapin pule ya kan kot nakamanta jongi tu ki betan haka thanjen tia ngala bo ya kan kot hangte hayau chor fila ban yo eka da ka bathet na ka dukan dikot hangte hayau chor kabatan hajan jongka apex bang ingin saya kendoi pi hagi pat ki video tar hade ko to por bye bye stay safe